Khublei ïa phi lang baroh, ha kane ka por nga dap da ka jingkmen ban wan hapdeng jong phi. Bad nga kwah ban ïathuh khana ïa phi ha ka sur jingrwai. Te ïa shah bad ïa ap bad nga ha kane ka por. Te hashwa ba ngan ïoh ban ïathuh ïa kata ka khana ha ka sur ka jingrwai, nga kwah ban ïathuh khyndiat ïa kane ka jingjia. Te katba nga dang shongkai nga ïohi artylli ki paro ba ki ïa shongkai halor u tnat ding, ki ïa kmen, ki ïa leh sngewbha hangta. Te nga ngeit ba kine ki dei ki sim kiba long shi paralok. Nga i ba ka jingïaieit jong ki ka khraw haduh katta katta. Hynrei tang shiphang une u nongsiat sim u la par sor sor bad u la siat da u maw. Te kawei ka paro u maw u la dei bad ka la hap hangta. Bad kane kawei ka paro kaba ka dei ka paralok, nga ngeit ka la phet ïap hangta da ka jingtieng bad ka jingkyndit. Te kane ka jingjia ka pynphalang ïa nga bad ka pynpyrkhat ïa nga ïa kane kawei ka paro kaba dang im. Katno ka jingpang, ka jingkthang, ka jingktah ka dohnud ka jong ka, khamtam eh ba ka la duh noh ïa ba ïeit ba thoiñ. Te ha kane ka por ngan rwai kane ka jingrwai. Kane ka jingrwai ka don ruh ïa ka jingkren ba tang kita kiba la mad, kiba la shem ïa kata ka jingpang, ka jingkthang, ka dohnud ki sngewthuh. Bad ka don ruh ka khubor ban kren, ban kyntu ïa ngi ba ngim dei ban pynmong lane pynjaw ummat ïa kiwei. To ngan rwai kane ka jingrwai mo. Wat la ngam long uta u nongrwai uba biang ruh, hynrei namar ba nga ïeit ban rwai te ïa shah, wat sngew ei ïa nga mo. Artylli ki sim paro ki shong halor uwei u tnat ding. Da ka jingkmen bad ka jingsngewbha arngut ki ïa shong hangta. Da jinglong shisur bad shida kim pyrkhat ei ei ban jia. Hynrei nongsiat sim sor sor u par ban pynïap ïa ki hangta. Tang shiphang u maw u la rim, wei paro hangta la ïa. Paralok ha jingtieng jingkyndit, soi sha khlaw ka la phet ïa. Paralok ha jingtieng jingkyndit, soi sha khlaw ka la phet ïa. Ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ, katno ka dohnud ka pang. Tang kiba la mad ba la ïa shem ki sngewthuh ïa ka jingkthang. Hynrei kiwei ki bym mad bym shem kim sngewthuh ïa ka jingpang. Tang kiba la mad ïu shah ba thar ki sngewthuh ïa ka jingpang. Tang kiba la mad ïu shah ba thar ki sngewthuh jingpang jingkthang. Ban pynmong ïa kiwei kam dei hei ho. Ban pynmong ïa kiwei kam dei kum khun U Blei. Ban pynmong ïa kiwei kam dei hei ho. Ban pynmong ïa kiwei kam dei kum khun U Blei. Ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ, katno ka dohnud ka pang. Tang kiba la mad ba la ïa shem ki sngewthuh ïa ka jingkthang. Hynrei kiwei ki bym mad bym shem kim sngewthuh ïa ka jingpang. Tang kiba la mad ïu shah ba thar ki sngewthuh jingpang jingkthang. Hei ho. Ban pynmong ïa kiwei kam dei hei ho. Ban pynmong ïa ki Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba la sngap ïa kane ka jingrwai jong nga. Te kumba nga la ong mynta, kane ka jingrwai ka don ka khubor. Te ngi ïa kine ki sngi kaba ngi ïohi wat hapdeng jong ka jingïadei, ka jingïaieit arngut shi paralok lane kumta ka jingïadei jong ki, ïa ka jingïaieit, ka jingïashaniah, khlem poi pyrkhat, ka jia lane ki don kito kiba la duh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ, kiba ki khlem poi pyrkhat ba kin ïehnoh noh ïa ki marwei ha kane ka pyrthei. Lane kiba la duh noh ïa ki khun, kiba la duh noh ïa u kurim, u kurim. Kiwei kim da sngewthuh eh katno kein ka pang, katno kein ka tmang. Lane kito kiba la duh noh ïa ki kmie ki kpa, kim sngewthuh kiwei kiba don kmie don kpa ïa kata ka jingpang ka jingkthang jong kita kiba ïashem, kita kiba ïakynduh kum kita ki jingjia. Te lyngba kane ka jingjia jong kane ka Semparo ka pynphalang ïa nga ba ngan pyrkhat katno kein ka jingpang jingtmang mynsiem jong kane kawei ka sim. Te wat ka sim ruh ka don ïa kata ka jingsngewsih. Te sa ma nga ma ngi lei ki jingthaw kiba kordor jong U Blei. Te ban duh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ, te kiba sngewthuh kham bha ïa kita ki jingpang jingtmang mynsiem, dei tang kito kiba ïashem, kiba la ïakynduh ha ka jingim. Te kane ka khubor, kane ka por nga kwah ban kren, ban ai mynsiem na bynta jong phi, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba ïakynduh ïa kine ki jingjia kumba kum kine. Te nga kyrpad ïa phi, ngi dei ki jingthaw kiba kordor jong U Blei. Ha ka pyrthei ym don ka jingsuk, ym don ka jingkmen, ym don kawei ruh ka jingkmen bad ba lah ban ai ka jingsuk ïa ngi. La ngi wad sawdong pyrthei, hynrei dei tang ha U Jisu. Kumba U Jisu u la ong ïa kane ka ktien, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, ym kumba kata ka pyrthei ka ai. Te ha kane ka por kaba mynta, to ngin wan ha U Blei, ngin shem ïa ka jingsuk. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.